Iba na ka liang jong phi phi la ai ka kti kamon ka kti kadiang ban poi shaduh ka thong jong ka jingjop. I wan ïuh khnang, i wan khnang hangne hapoh shnong Umsning jong ngi ban ai khublei ïa phi ki paidbah namar ba ban ai khublei iwei pa iwei in ym lah. Te dei namar kata i wan khnang hangne mynta ka sngi ban pyllait por khnang khnang ban ai khublei ïa phi ki paidbah baroh. Te nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin shah shkor shipor khyndiat. Bad ba kin sangeh ruh ban leit ïew khyndiat hadien ba phi la ïoh jingkren na i Bah, na i Sir Ricky Syngkon jong ngi. Ïa kajuh ka por nga kyrpad ïa ki driver ba ha por ba kren ki nongïalam jong ngi kin sngewbha ban pynduna ïa kato ka hall. Bad kumjuh ruh utu u nong, utu uba pynbeit ïa ka parking jong ka Umsning Town Dorbar, u sngewbha ban pynïaid na kali station ei. Te ryngkat ba ki jingdon ryngkat na i Sir Marap hapoh ka jingïalam jong ngi. Te kan ym thut ka leit ka wan jong ki paidbah. Khublei shibun, kumne hi phin ïohsngew noh ïa ka jingïalang.